Kawai ke jingjia bas ngosi kalawan jia ya wei samla na kashnong Mawphor Southwest Khasil District ha ka bawla Khlad no hajan hadin ka jingya tengku kali ha kawai ka jaka hajan ka jingkieng jong kashnong Jashiar Southwest Khasil District. Katkum katulong kubor na kipulit laong bagani ke jingjia kalade ha ka por kumbalai sau pusan janmet ha ka bakawai ka kali arshaka ne ka bike ka bodon ya number ML not santi pra iwe in riu pra balanya ha ka jingstet kala ya kendo bod ya tengku bad kawai ka bos ka bodon ya number ML not sao e not nyau iwe san ha kawai ka jaka ka badang ha ka shnong marshalong hajan jong ka jingkieng Jashiar balanya da usamla el Kherlin Maulen ubah hakarta kumbalai puai ni laipu arsnem hagabau new samla ula Khlad no shen. Halo kini ke jingjia ne kalyang jong ki pulit jong ka Mawphor traffic police kelalik ban jurip bat yakamet jong u lara no CHC Mawphor ban pendep ya ke jingdon kam baro ka jing tokit halo kini ke jingjia kadang ya chakman.